Tasisin hane kapor ka mamenta nganwan ra sepi ye ka wei ka jinge tu khana kane ka jinge tu khana kanwan ra ru ye ka jing hika yangi kum ki breu ha kini kisngi ki bamenta dekna magan muslim inge poino syakane ka jinge tu khana ka kerteng jung ka jinge tu khana ka long ba ka jing yarap kawan phai biang sisin ha kawi kapor ladon uwe usim uba shlur uba kerteng usim wira ha kawi kasngi usim vera ulaya lami ki sipai syakatma ha kamadan tma kendit kensan ulayo i kawi katemen hapo madan kabalapang bat bakala kelon hang tah madan omdan mano ban yarap yaka haba katma kala sedang kala persyang ban par bat balnaj pet na katakap jakab khnang bakan yo lajim nda usim ulayo i yakane ula khot ik sipai rangba ula ong yaki bakin yalam yaki sipai haka jaka jongu ula kwa ban yarap ya kata ketemen te kita kirang ba sipai kila kerpat ya baun omlet hendrei ula yatnyo ula kentiu yala ketemen halor ukulai jongu bat yalam ya ka shala ka snong ula ong ya urang ba snong ban sumar ya ka bat baun let phai biang atang hadin gajing ya khun ka bajur ba baki sa job ya kita kinong shun ha kata kapor baus im ula lejing lej ka kemi jung u kala pangju kila pha kubor sya baro ki jaka haka hima badadon mano balak ban yarap ban penkoj ya kemi jung usim kini ki kubor kila poi sya ka shnong haka bakasa kata ketemen katib ha syapang ban sumar dawai kenbat bat katikena bakan lap ban yarap haba kelapoi haying jong usim kalashna ye ka umso nagikan bat kisentiu kala penkot ye ka kemi jong ta usim ka kemi jong usim kala yam bat kala ai kuble ye kata temen pila temen ba bat itlot ba bat piwan syadu syene nagalenti ka bajengai balai pelawan ban yarap yenga laong kata ka kemi jong uta usim kata ketemen kala jubab haka sur ka bajajai da ka jing kemen nan yarap na ka benta jong pi usim ukun jong pi ula janrem haka tma tang na marbula plat im yanga ka temen ka badok kalaong udon sibun ka jing it na ka benta gi temen bat ki bom yo jing yarap kala yathu ya ka kmi jong uta usim ya baro ka balajia hakane kerukom kaburom jong usim kala satniang om tang kum usipai bakrau bat unong yalam nreiru kum ubriu ubaton burom bat babha halor ketiga jingi tu khana ngakwa banwan ra deng jong pi kawi ke jing sneng ka badon kam ba ka jingim jungi kum kibriu midon kam ban yarap iwe ya iwe wat langim yo igi jing kerku kabang yo keliang naki para brio hendrei ublei jungi ukurku ya kita kiba iek bat kia balek ba ya para brio ublei udon ya ka jong kanong naka benta kita kibrio kibale ya ke jing i baga jing isnei kapa mar keliang ublei sibon nin sa petpat sai cekiwe pat ke jing itu kana rengkat jing senen